Ka jingdon jong ki briew kiba khlem pyrkhat ïa ki jingbha jong ka imlang sahlang, kaba ma ki ruh ki imlang, ka long kaei kaei kaba pynsohsat ïa ki lanot kiba ngat ha kane ka jingleh khlem akor jong ki riew khlem akor. Kawei ka jingjia kaba la jia ha Byrnihat, kaba ka ding ka la bam duh ïa ki wayar telephone bad ki wayar light, ki la duh noh bad ki la ing khongkhait na ka jingbam duh jong ka ding. Kane ka jingjia ka la jia hajan ka infiltration gate ha Byrnihat. Kane ka jingkem ding ka dei lyngba ka jinglong kti shrieh jong ki riew bymman. Na ka liang jong ki tnat pynlip ding ruh mar mar ki la wan poi sha kane ka jaka hadien ba ki la ïoh jingtip ba ka don kane ka jingpluh ding ha Byrnihat. Ïohi ba pur ka ding hi na poh ka kiew shen shen ring. Kane khyndiat ngim ïohi u briew ba thang nano meh ka ding nano ka wan ngim ïohi. Na hi na poh hi meh ka ding. Te ngi ïohi kumta te ngi sa wan ïa khot ngi sra marjan marpa ba ngin ïa wan ïa pyntheh da kum ïa wan ngin ngi sra marjan ngi rah da kum morti ki ïa leh pynlip. Te sa na ka ding ngi. Te mut ka ding mynne ka la heh. Ka la heh bha, ka la pur bha shuh, la ing ki wayar jong ngi baroh, ym don kane ka line, ym don wayar shuh, la ing to. Ba bun mynta na ing ïa wayar. Wayar ngim wayar mynta, shai baroh shi miet hap shong dum mynta. Hangne man u snem sa jia kumne kumta ka ding na na thi hi na rum ka wan mih ka pur shen shen ring. Man u snem ym tang mynta shisien.